Ha u Lukas ka lynnong kaba 11 ka dkhot kaba nyngkong, ka ktien jong U Blei ka kren kumne. Ka la jia ruh haba u dang duwai ha kawei ka jaka naba ynda u la wai noh, uwei na ki synran jong u u la ong ha u, Ko Trai, to hikai ïa ngi ban duwai. Kane ka khubor nga kwah ban ïasam ïa phi ha kane ka step, ba ha kano ka por ngin duwai. Phi i, ngi i ïa kine ki synran jong U Jisu ha kane ka por. Uwei na ki u kylli ïa U Jisu, hikai ïa ngi ban duwai. Namar ka jingduwai ha jingshisha ka long kaba suk, hynrei ha jingkren ban tip ha kano ka por ngi dei ban duwai. Ngi i, la ngi peit ïa U Blei, kaei kaba U Blei u kwah ïa ngi ka lei kaba nyngkong, kumba ngi i ïa u soh uba nyngkong. U Blei u kwah ïa u soh uba nyngkong na ngi, uba nyngkong uba long kordor na pdeng jong ngi. Ha kawei ruh ka bynta U Blei u kwah ba bha tam na bynta ba ngin ai sha U Blei, kum kawei na bynta 10, kaba nyngkong duh ba ngin ai sha U Blei. Te lada ngi peit pat ha ka jingduwai, kaei kaba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin ai ha U Blei kaba nyngkong jong ka jingduwai. Hynrei kaei kaba U Blei u kwah ïa ngi, nga kwah ban ïasam ïa phi ba ka dei ka por mynstep. Ka por mynstep, la ngi peit ka Bible, ka jingïathuhkhana shaphang Jisu, bun sien ngi i ba U Jisu u duwai ka por mynstep. Balei ba u duwai ka por mynstep barabor, ym ha kino kino ki por? Hynrei ka por kaba mynstep ka dei kawei ka por kaba nyngkong tam ba ngi dei ban ai ha U Blei, namar ba ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ba ngi khie mynstep ka long kaba phriang, kaba kylluid, bad ka dei ruh u soh uba nyngkong jong ka minit jong ngi bad jong ka kynta jong ngi. Haba ngi khie mynstep, ngi peit ki khmat jong ngi, kaba nyngkong lada ngi ai ha U Blei ka long kaei kaei kaba kyrpang haduh katta katta. Dei namar kata ka daw U Blei u kwah ïa uba nyngkong ba ngin ai ha U Blei. Haba ïadei bad ka jingduwai ba khie mynstep, kaba nyngkong ba ngin ai ha U Blei, kata ka dei kaba donkam eh ba ngin ai ha U Blei. Hynrei ym ba ngin dei ban duwai tang ha ka por mynstep, hynrei man la ka sngi hap ban duwai. Te kumno pat ngin dei ban duwai? Ka jingduwai, lada ngi peit, ba lada phi peit ba bun ki briew, la ki don kito ki briew kiba duwai ha ka por mynsngi, ki duwai ïa kaba mynstep, ki duwai ïa kaba mynmiet, ki duwai ïa kaba mynnin, ki duwai ïa kaba lashai. Kum kito ngi dei ban tip ba ki dei ki briew ki bym shym da duwai than. Hynrei kum ki Khristan, lada ngi duwai lai sien shi sngi lane saw sien shi sngi, ngim da duwai than ïa kaba ei kaba mynstep, ïa kaei kaba lashai, lane kaei kaba lashisngi. Namar ngi la duwai ha man la ka por. Ngin buh ïa ka por ba ngin duwai ïa U Blei. Ka jingduwai kaba kyrpang ka long ba nyngkong ngi dei ban ainguh ïa U Blei ka jingbha ka jong u na ka bynta jong ngi. Ainguh ïa U Blei kaei kaei baroh kaba U Blei u la leh bha na bynta jong ngi. Kaba ar, ban pan map na U Blei ïa kiei ki pop ka jong ngi ba la leh pyrshah ïa U Blei. Ban duwai naduh ka mynsiem, ban pan map ïa U Blei. Nangta hadien pat ngin pan ïa kaei kaba ngi donkam na U Blei. Hynrei bun sien na ngi kum ki briew, kum kata ka jinglong jong ngi ki briew, ngim shym da ai than ïa kata ka por sha U Blei, ngim da pyrkhat than ïa kata ka por jingduwai sha U Blei. Hynrei bun na ngi, kat man la ki por ngi ai kata ka jingdonkam ka jong ngi ha ki briew. Ïa kaei kaba ngi donkam eh ha ka mynsiem jong ngi, ngi wad na ki briew. Ynda ngim shem kaei kaei ka jingïarap na ki briew, ngi sdang ban wan sha U Blei. Kata ka dei ka jingim jong ngi kum ki briew ba man la ka por ngi ju don kum kata ka jingim. Hynrei kum ngi ki Khristan, ngi dei ban phai na kane, ngi dei ban ïohi ïa kane ba ngi dei ban buh ïa U Blei nyngkong ha kiei kiei baroh. Ka jingduwai jong ngi ka dei ban long ba man la ka sngi ha ki por ki jong ngi, lada ngi ïaid, lada ngi ïeng. Teng teng ngi kum ki briew ngi sngew kumba kumno ngin duwai haba ngi ïaid ngi ïeng. Hynrei ngi dei ban tip ba U Blei u don ryngkat bad ngi, bad U Blei u sngew ïa ngi. La ngi ïaid ha kino kino ki bynta, ngin buh ka jingduwai ha U Blei. Ka jingduwai jong ngi U Blei kam da dei eh ba ngi hap ban buh ka jaka kaba kyrpang ba ngin duwai ban ïakynduh bad U Blei. Hynrei la ngi ïeng, la ngi ïaid ha kino kino ki jaka, U Blei u don ryngkat bad ngi bad U Blei u sngew ka jingduwai jong ngi. Te kane ka khubor nga kwah ban ïasam ïa phi ba ngi dei ban ai kata ka mynsiem ka jingduwai sha U Blei, ngi dei ban tip namar ba U Blei u duwai na bynta jong ngi, u peit na bynta jong ngi, u ap na bynta jong ngi. Lano ba ngin wan sha u, ba ngin pyni kata ka dohnud jong ngi sha u, ba ngin pan ïa u na u, ba U Blei u ong to pan ba yn sa plie ïa kiei kiei baroh. Te ngi dei ban don kata ka mynsiem ban pan na U Blei ïa kiei kiei, ban ainguh ïa U Blei ïa kiei kiei baroh ba la leh ïa ngi lyngba ka jingduwai. Namar ka jingduwai ka dei ka jingïakren jong nga shimet bad U Blei, jong ngi shimet bad U Blei. Hynrei kaei kaba kordor shuh shuh ba ngin ïoh ïa ka jubab ka jong U Blei ka long ba ngi dei ban tista ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Kata ka dei ka jubab, namar ha ka Baibl hi ngi shem baroh kiei kiei. Ki jingdonkam ki jong ngi, ki jingeh ki jong ngi kiba ïakynduh, ka Baibl ka ai ka jingpyntngen ïa ngi lyngba U Mynsiem Bakhuid. Hynrei kaba donkam ngi dei ban ai ïa lade nyngkong sha U Blei. ban pynpaw ïa kata ka jingdonkam jong ngi sha U Blei, nangta U Blei un sa ai ka jubab jong ngi lyngba ki paralok, lyngba ka Baibl kaba ngi pule ka ktien ka jong U Blei. Te kane ka khubor nga kwah ka ban ïasam ïa phi kum ka jingpynkynmaw biang shuwa ban pynkut ba ka por kaba mynstep haba phi khie nang step ai kata kaba nyngkong kum u soh uba nyngkong, ka dei kynta kaba nyngkong, ka minit kaba nyngkong ba phin ai sha U Blei. To U Blei un kyrkhu ïa phi, to un pyndem khlieh sha jingduwai. Ko Kpa jong ngi ba bneng, shisien pat ko Trai ngi wan hajan jong me ha kane ka khyllipmat ban ainguh ïa me, ban ai ka burom sha me. Me long U Blei uba khraw, me long U Blei uba dap da ka jingïeit, U Blei uba dap da ka jingkyrkhu, U Blei uba dap da ka jingaiei. Ngi wan hajan jong me ko Trai ha kane ka por ban aiti ïa lade sha me, ïa ngi lang iwei pa iwei baroh ko Trai ban duwai ha me, ban buhti ha me. Map ko Trai ki pop jong ngi lada ngi leh kino kino ko Trai pyrshah ïa me, lada ngi jngai na me, hynrei kyrkhu ma me ko Trai, don lem ryngkat da u buh mynsiem bakhuid jong me ko Trai halor jong ngi iwei pa iwei. Ba ngin ïohi ko Trai kata ka jingïeit ba ka jong me, kata ka jingkyrpad ka jong me, kata ka jingthrang ka jong me ba ïa ngi ki khun bynriew ba ngin wan sha me. Ïarap ma me ko Trai ngi ba ngin jan sha me la ka jingduwai, ba ngin ïoh ïa ka khubor ka ktien jong me, ba ka gospel ka ktien jong me. Sngew ma me ko Trai ïa ka jingduwai jong nga bad jong ngi lang baroh iwei iwei ba sngap ïa ka khubor ka ktien jong me, namar kine baroh ko Trai nga pan ha ka kyrteng jong me U Jisu. Amen.